Te habaning kong sa hisin pat nga ingu yaw try. Bolong Jesus Christ ya ko ba udang island bangan ring bat bangan penihar mensim. Bat kumju ya pi ki bapait bat ki basngap hakan ki por. Badai namar ka jing ai ka badap yang sisa ka jing ngilong kumne kumbang ngilong. Banom penslam kan ka subjek ka bangan wanra api hapadeng juga ni ka por ka bamenta. Kalong syapang ka jing rongno akatin parang giong ka rapsuar. Ti shua kata ngada karpat fi ku banga jukur pat hi bayo le si kani ka jingkren kakta ya ka jing start bat ka jing syempang ka jong pi ka bahaya fi ban kenria lani banam pet ya kani ka video bat ada pi sngau dei ba pi sngau pi syim ba kani ka jingkren kani ka badai ya kataru le si ngala banong tu da puson bat puli ka tin ka jong play kenang ba pin kam smutu susu ya ka ka balakren ha kani ka video. Tenama kata kadau la defi kentai ru ngim sngau ngam sngau hi bala da fi priang ru aduai ba pi pinang yo jingshai shushu ya ki ban saja kam tam ha kini kisi khadu ngamwan hang ni ban penting pensemi je fi ringa kren ya kaktin ka jong ulei ngamwan hang ni ban kring balang ya fi ngamwan hang ni ban yalam nyam ya fi ngamwan hang ni ban kring ya fi chaka nugo ministry nga yeng haga ni kapor omru ban psai fi namala dang psai fi nga hap ban kiu hakawi ka kerdan pan kaba utrai ong ya kiba kita kiba psa baya kita kiba yang ban psa ya no kadon ka jing bishar bat kadon kanong ru yaki laki psa ya kaba bah lani ki psa ya kaba sliu ningawan ya ban keren ni ka subject ban yai kintu perlok bat ban yai sneng perlok hi syapang kisngi khadu tu bleu ban yo ban kerkhui ki baro tunia phai sya kane ka subject ka bangada sngusi ban walam hapdeng jongpi na bar beling sngusi ngan tu efi ngan sa detail syakmat ngiya pule na ka gospel ka jong Matius kala nong ka ba arpusau ka dekhot ka ba sau pheu kani ka di ka phang pedeng jong ka di ka subject ki kintin ki bong kumni enda kumta arngut kinyadon hakalingka ya wele shimno ti ya weipat la ino arngut kinya syong teliat haka ying teliat ya ka wele shimno ti ya ka weipat la ino kani kadi ka sob ka dekhot ka bangala singala ban walam ya kani ka kintin rapsure ka kintin jingrongno ka bom syem don setia ha ka Bible lada village kli na ki pastor ki jongpi lada village kli na ki nong sharai lada village kli na ki rangba balang lada village kli nang nuru ka kentin rapsure hi lada fi pule ha ka Bible Greek ka Bible Hebrew Orthodox Bible Catholic ka Bible jongnu ru ka kentin rapsure de la dehi kam don ha ka jingtho ti manopan bawalam ya kan ka kentin rapsure ya ka kentin rapsure la penmi da ujon Nelson Darbai ha ka century ka bakat khandai jong ka snem khat praspa but hagani ka por ujon Nelson Darbai ong ka history ba ulong ubriu ubashir khei ba leni evangelist ni ta Bible scholar jong ka tu ka snem but ha ka history ka ba utho ngiyo i ba ula detail clearly uong ba kane ka kentin rapsure kamdei setia ka bangayo na ublei landi kamdei setia ka jingkren ka jong ublei yang awong Henry kade ka ka jing mudur bat ka jing perkhat ka jonga shimen balik se kanikan jia ha kisngi khadu kata kade ka kentin rapsure banong penslam shua bangin yak ngam jeliu ya kan ni ka kentin ya kan ni ka dekhot ka ba sau pheu tungin pen nadu ka dekhot ka balai punyo babalai ngene tu ifi kani ka jingrongno ka bangi ya kren hakini kisngi lakin nong yalap lani na ki pastor lani nangno ru abaki kren ya kani ka jingrongno ngene tu ifi ka thong ka jungi kalong ka banung kong hi ka dei ka jingrongno haswa jong umrat klau lani haswa jong kata ka jing sensyar marat klau kata ka dei ka jingrongno ka bangi perkhan balik singala ban ongru ka dei kata ka sngi kabangi ngi ap kami lenti baka jing lai im kabakat ka jing lai im shisha lani kata ka singla apan ong hakawi ka kentin baka de kata ka jing ai ka bakat du ka jong Jesus Christ ha ki banget kata ka de ka jing perkat bat ka jing ka jong ki
Batru ya ka plim jong kan ka rapshore lan ka plim jong kan ka jingrong no laju akru da ki babun ba kibriu ha ka film English la dengi pej kum ka left behind ban ka rapshore hi dengi pej ki aki kan ka film bat ha ka tu ka film yu i ba ka don ka jing jabriu na ka perthei kibriu ki sa satang ka jan ki airplane ki accident ki pulit ki klumar u driver u ja bat ka jing lanyar priu ki kot kubor ki radio ki TV ki la klumarlut kat kum bangi pej na katuka pliam ladang isu pej tang na katuka pliam bat ngi yeng hapol pit ban yalam kam don jing ya pher ru na ka jing ya katuka pliam Henry ban rung haki ki ba jeliu ki ba umen simbuk hu yu hikai aban rung haki ki ba shisha ki ba jisu ukren ngi ngin jutre ka ba sa hi kalong bangi isu perkhat bei ya ka ka ba kiwe ki kren kata kadei kabadi batru bat abang kren kumta ngamut ban yalam baklai phi ngamut ban pensai sniu ya phi ngakren kat kum kaktin ka jong blei ka baladon da kanong rim tung ne phai hagani po nag khot ka balai phun yeu te kum la long haki sngi ki jong unowa kum taru kan long ka sngi ka jing wan ukhun ubreu u jisu da shisha ukular bai tik tang ya ka jing wan arsin ada pipule nadu Genesis hadu jing penpau lada pipule Matius Marcos Lukas batru kat kum ke jing tho ke jing upol hi apostol Paul kat hadu ke jing syak penpau ke jing Yohanes kadei bet ke jing wan arsin batru da pipule gospel Lukas kelendong bakat nyeu habaki Farisi ki keliu Jisu kim keli ka jing rongno ki keli ka jing wan kahima ka jong Jisu Kris kabamut kata hi ka di ka thong ka jong Jisu Kris ha ka sngi khadu lesing laban ong ka jingwan arsin ho ka jingwan arsin ka jong Jisu Kris ka don Henry ka jingrong no ka bangingi purkhan asngusi benya thu bakat kum ka jingwan ka jonga menta ngani thu ifi lakum no ru lais nem ladon bat ha ka bakhadu inga yo ka juba baka jingrong no kam nom jia bat kam shamdon satia namar ba kat kum hi kaktin kajong ublei nri balai pat bangi suthu ba ka jingrong no kan dia kalong namar bangi ngim syam rung ha ka jing tho ka ba shisha bat ngim syam rung hi kat kum ka jing hikai ka jong Jesus Christ nri ngi ha ki ki ba purkhat ki ba shu purkhat bat ha ki ba shu muddur tung ni rung menta Jisu la kran sai ba ka sngi ka jingwan ka jonga kan long thik kum hakasngi ka jong unowa tung nya phai khindian sha kapor ka jong unowa hakasngi ka jong unowa kibriu ki abam ki di ki te ka jing te ki de shongkurim ki apal shongkurim ki jing le jaklia ki jing ijili ki bahadu kata ang ka tin ka jong le bat hakabukum kata kapor uji unowa urung ha ka ying leng uji su ruong ba kani kisngi kan long bai thik kum kasngi ka jong unowa Tika jingkali ka bami kalong babali ujisu lani balay ublay syamrong no ya unowa kumbangingay ba unsarong no yang iha kisngi kado syua kita ki baro. Balay umrong no kidandang prangut te balay umrong no ya unowa. Kadaw kalong ba kamdon kata ka jingrong no ndri kadon tangka protection. Hoot hakasngi kado hoot hakajingwan arsin ka jong Jesus Christ. Kata kalau dapat hakawi kabenta kabangi kibangai in sayo i daki kmat ki jong i ong pol ten rela dangi kren hi akan ka jingrong no ngani thu ifi ngada sngusi shisha balai bo jisu hi ong kumba kalong hakasngi ka jong unowa kum taru kan long hakasngi ka jong ukun ubriu yo unowa semrong la protection yo udon hajrong o hodon hapo jong ka lingling hapo jong ka yingling bat hajrong jong ka flat gumba ukular ya ka balang hapili dilpia wang na ba palaris kem ya ka jing ya sha ka jong pa ngarungan protection ku mga protection ya unowa le sing la panong na kataka ngan ri kendong ha kataka nam sniu ka pansawan ji ha ka ni ka perthai bon tunju ya ki briu ki basyong haka kumju ru dar ngi pule ter ngi syam hi ba kaju ka jing jia na ba kumba ki along ha ki singi gono ki jong ki ba men shwa ba ki abam ki di ki syong kurim katang la de kren ha ka patu jong bar klau ba kumno ka ni ka jing abam ka jing adi ka jing abam ka jing di ka de hi ba ka ye ba anda ba ka met ka jong kuris na ba anda ba ya ka met ka jong kuris anda ba ka ya ka balang ka jong kuris on compromise bat ka puthai
hang tau no wa rung haka yingling hang ta ki bangai ru trai un sa pen kubor pat un sa ya kata ka protection ka basisha baru la da pipule na kalindong ka balai pu khandai on da ka dekot ka balai pu khandai pin syem ba bat kim syem la suit nyau tak nda ka lawan kata ka jing sli kalau rong no ya ki baro hang tu li ka don direct ka rap syur rong no bat la dengi sngo thu hi ka kentin rap syur ni tu ifi ka tin rong no hi Dung nya pej ru ya ka Bible ka thong hi ka jong blei ka long ban remove ya ki pop de sing la ba no ha ka wi ka kantin bakat kum na ka jingwan ka jong Jesus Christ bakat kum na ki si khadu ka thong ka jong blei ka long ban remove ya ki pop om de ya ki ba hok te de na ka ta ka daw ki bun ba ki briu ki confuse and the boy ha ka ni ka khot ka ba sau peu ki ba ong ba and kum ta armut kin don ha ka ling kha ya ka wi on shim no te ka wi on in ho pi da pi pej na ka lenong ka ba du lai phu phra da pi pule bha ter da pingam da ka jing mut briuru plus thu hi bakade ka jing rong no yaki bopop om de satya ki bohok de na kata kadaw la dwi pule ha ka gospel ka jong lokas ki senrat ki kli ha bakut jong ka jingkran ka jong jisu ki ong hang no ku trai u jisu ong ba kan habadon kimet ya hang ta ken kin yalang ki pu kuningan itu ifi kan ni ka kentin enda armut kin don ha ka lengkha dia ka wi on shimno pa dia ka wi on ino ka don ru kan ni kala jiaru ha ka testament ka barim kumdu ka jia ka testament ka barim phi haba u men sim jeng ka jing yap urung ha Egypt yano urong ka jingli ka long yano urong ya ukun uparu ba dia ki kun jong kari Egypt bali urong ya ki kun Israel ka daw ka long namar bakidon ya kas kita da kasnam ha ka syaukan pada kasnam ka jong ukun lang brod ka ukun lang brod ude Jesus Christ Wei ka syaukat ka di ka met bat ka mensim ka pala pen kentang si syau trai pan ngan itu ifi la dangi keren ru ya armut hajing thia ale armut halengkang ngan itu ifi gini gisngi ki beri ki bobun la dangi keren tang armut hakini gisngi le sing ala prong kaying ka baduna bru kan no ru la dangi duna kan no ru sangut ngia don baik jadi nang kata kadaw la dangi syukran tang armut pi ka tin ka jong bleh ka boong armut ka theu ya ubopop bat ubahok kata ka kende ka kentin arngut ya ubopop bat ubahok la udon si paumut ru ka bomut la udon ubahok baru popop ka kamat blai kan long betang arngut kata ka di ka kentin arngut jadi na kata kadang man itu ifi ba ujisu hi ula krensai arngut kini ada na kalengka ka ikan ka flood ngi pe chwa ka ikan ka flood ho jisu ula kular ba undom pen shleshu ya ka perthei da ka ublei ula kular balanu lanungan noman rashu da ka akan ka perthei ban punjat ula kular bo na pen shleshu ya ka perthei da ka ndri ka ipat ka flood ka ban wan nang ni ngani tu ifi ka flood ka ban ningkong ka ban sajian nang ni ka de ka jingduk jingkadu ka baar ka de ka depression ka balai ude ujumai ki basau ki di kitma ki virus ki jingpang ki jingsitom kita ki de ki flood pet ba yo ba anda wan kita ki flood ngin sha rong no namar ba ka tin ka jungblei kala krunshai ka khot ka ba sau phulai sau phusau ko ong ba nabak yakani pitip balada u crying utip akan du ka porma pa uwan unong tu ka theu ba yo syaitan uwan bantu ban peniap ban penjot kata ka di ka kam ka jong unong tu namar dabun nabakum taru tolong ki bala kre lakloi nabah ka por ba pimud hi uwan ukun ublu da pipule ya gane kam dangam jeliu hadu kata-kata dela dangi pe ka tin pareng kong as you may think not so the son of man will come pi da di na menjur ya gane ka dekhot namar la da pipule la da filikli na baro ki bri hosurok ki ba ngai pikli kitip te ka jingwan ka jong Jesus Christ ong kumba pi pim perkhan pi namar mentah ki bru ki perkhat te de ka jing perkhat ka jong pi ba kon wan ka jing rong no pi ngani tu pi Jesus ong kumba pi pim siamper khat jadi na kata daw Jesus khot yangi ban protection kumba protection ya unowa ngani tu pi baru ka jing kali ka ba kalong ba balada ka jing rong no ka don ada ka jing rong no sisa kadon balai haka por la haka jing pen pau ani tu ipi ujani su tho kum ni kini ki ban saji long shen haka perthai la da ya thu yang i bangin long prepare la bangin long pen kre ya ka jing yale bangin pen kre ban pen klan yale de badu kris u tho enu trai pitrai ki bam ngai ki tipse ya ka nega ya ka kitab jing pen pau
baru la da ka jingej ka jong hi ka long tang ha ka jing rong no ban kut no ka ta ki ru khuj ka ba mu di ngan itu ifi ka Bible ka ade ban kut tang ha ujuda kala biang nai tho shu i ka jing pen paru namar tang ha ujuda la biang namar ble kala don ka jing rong no i ki ru khuj dan rei la dengi pule bat ka jing pen pau ka ong ba ki don kita ki ru khuj satar ngau ngaya syam bat ki ba pun ba ki briu shapang kane shapang ki bangai aju kelikaya ki ngong beli pat kimi kita ki ru khuj satar mo wat ka por ka jong bar klau ru ka jing kali ka juba bi kalong ba ki ong ba kata utrai unsa pensa kerpang ya kita ki ru khuj satar tila da kalong kumta ka Bible ka ade ban mention lan ka jing tho kala ade ban ong ba ki don arjat ki ru khuj kata ki de ki ru khuj pedeng bat ki ru khuj satar tila da ban long ru khuj pedeng sya rong no ban ru khuj satar sya ino ka bamut baro ngangej bangin salong betang kita ki ru khuj pedeng namar bele ban long ru khuj pedeng sya her ta ban long ru khuj satar sya ino ta ringan ya thu ya pi u ru khuj hi namar ngitip bakini gi digi sngi khat du tutip ru da shisha kini gi digi sngi khat du ban uta uriu khuj ba mentahi ubadon ude uju uriu khuj uban yale ha kata kasengi jadi nak kata kadau la dengi pej syapang ka jingkren ka jong upol ya ka jingwan ka jong Jesus Christ ni penya per ya ka jing tho kumno ngi penya per ka jing tho namar ngi shimba ka jing tho ka jong upol ha Thessaloni bat ka jing tho ka jong upol ha Korin ni simpen ban ba ude uwe pat upol nrengi klet ba upol utho ude uju nong tho uju upol uba tho akorin uju upol uba tho Thessaloni bala dangi pe hi ka de ka jing ai men sim ka jong o syapang ka jing wan ka jong Jesus Christ ngimde banting ngani tu ipi ngimde banting namaru Jisu la de kular te ngi bo on sari kendong yangi apa ong ri kendong kam de te rong no ka de jos protection jadi nak kata kadau la dengi pej Matius kelendong ba aku sau ko ba ko nairu la dengi pej le ka heading ka de hi ka jing wan ka jing Jesus Christ la dengi pej hadu ka jing kren ka jing upolu Thessaloni ne Korin ka de ka jing wan ka jing Jesus Christ kam di ka rapsure kum taru ada ka jing pen pau ka ba arpu arlenong lu in pej ba de ka jing wan ni ka jing Jesus Christ ka jing wan ka jing Jesus Christ kam di ka rapsure ka jing wan arsin ka jing try jadi nak kata kadau ni tu ifi ngi habangi pule ka Bible ngimda pej bha ya ka e ka ba ujisu upen pau ha u Yohanes piu ine am ba ula de pen pau shua ha upol ula de bio ishua bania u Yohanes dina kata kadau la di pipule ha ka dekon haka shiti ka banin kong jong upol sigi Korin kalanong ka bakat san peu ter pin siam bo upol ong ba hakmi ngakren ya pish ya ka jingmayan ba nginom yo thia abaro nrei on pen kla yang isi kelamat ken haka turoi ka bakhadu upol u yathu ya ka turoi ka bakhadu henre u Yohanes u yathu detail ya kat no teli ki turoi ka turoi ka bakhadu ka de ka turoi ka banyew kumbang itip ba ka jing pen pau ka don nyew teli ki turoi tu khilai pej aka turoi ka banyew ka de thik kat kum ka jing patai ka jung pol bon pen kla yang na ka ba ut sya ka bam ut namar bali ada fi pej aka turoi ka banyew ka de ka jing wan hier ka jong u ka jing wan hier ka jong ka hima ka jong blai sya ka ni ka perthei ka bla dep yalam na du isnem ki ba mensu ada Yohanes walu Jisu hiru ong tu kala ka bamut na ba ka hima ki beneng kalajan ka de kan diga sngi ha ka turoi ka banyew ba ka da hima ka jong blai ka da hier ha ka ni ka perthei kum tai ki badon ba Jesus Christ happen klano na ka ba ut sya ka bam ut ki haban phong ya ka med ka bo Adam upong por ba umpat syem le pop pikin mau ha ka per eden haswa bu Adam umpat le pop udon ya ka med ka bam ut bat hadin ba ula lepop habbe ya una ka per eden bat namar ba ula phong ya ka met ka ba pop bat ka bayap jadi na kata kadau ka don ka jing ong bat ka don ka jing kren je ki riu khut lan ki jong ki kristan singla ba dong ki ong ba haka sngi ka ba khadu nda ka jing yap ka la ja na ka perthi ani kan long kai bashir khe ani kan long ka ba ma ngani tu ipi ka upol ong ba ya ka jing yap la ngui no ka jing job jong no ka jing job ka jong Jesus Christ blingin ting namar kata kasngi kala dei kasngi jong ki bahok ban pen kela ya ka met ka ba ut sya ka bom ut
Namar bahaba ka jingyap ka jak na perthei ki bahok ki don kam mi ban phong ya ka met ka bamput. Namala da ki phong ya ka met ka bamput kinam la sha. Kinam la sha. Long tik ko makpereden hadin bakila phong ya ka met ka bayap remove ha be urun akpereden. Namar ka long ka bama bakin sa ha ka to ka jaka ka bom ter chu ka jingyap. Ka bapop hi kam don benta bat ka bahok. O ka tin ka jong play. Jadi nak kata kadau haka singi kadu pat kanwan ka jingim, kanwan ka bahok, kanwan ka jingim hap remove yo bopop. Jadi nak kata kadau kita kibri ki ban selenyar ki ban seong ko lumba tu hap angi kinde kibri ki bahok. Kinde kibri ki bopop. Ki ban seong kum tan. Ri ki bahok pat ki pong ya kamet ka bomput. Maru try un maru pol lo kren syai bo pen kelayangi. Om de rong no just change ban pen kelayangi shikleman. Baru ki ong ba balei ba kita kibri ki biya keren. Ki boong ba balei ba kawan syuapat kata keturoi ke ban nyeu kanwan pat kata kaji sensyar mat klawadin. Ngan itu ipi balei ba ka Bible kamlong ordar habaka habat ho ya ka. Pikin mau Jisu ong bayakai ni ke ik baro on pen pau tang haki khulung. Laburi na ki bastat bat ki bastian on pen pau ya ki tang haki khulung. Tang na ba ka Bible pipule menta bakalong ordar pinsyungay no pinsyuong no ba pinsyuong no o bakan wan syua ka jero no kan wan syua ka nyeu ko turo la ne wan mat klaw ngan itu ifi de na kata kadau ki bubun ba ki priu ki ba clear ki boong ba umat klaw un syar lais nem siteng sau peu arbanai kane ka jing ngan detail fi khendiat hang ne sngap ha ke ikani ka sau peu arbanai lada pipuli ya ka gospel Matius, Markus, Lukas, Yohanes pidang sengautu. Marblei ujisu udang keren ha kajing longdo kajeng u. Ha kajing longdo kajeng u. Henry haba pikren ya kajing penpau ada ngani tu ifi. Lem da pirung kumbarung u Yohanes ha ka spiritual realm. Ngani tu ifi enai keren ya kajing penpau. Namar bakalong le no markat uyo anis udon kam bandrung haka spiritual realm ban sengutu ya ki bot kisu ukren ya kajing mayan lane ka bajeliu. Jadi nak kata kadau ban ken daka kalendar jongi kandi ka badon menta lais nem shiteng ya kasau pu arbnai ka jong marklau sange namar bala dagi ken ni de kalendar ka jongi wat ka kalendar banai ru kala eper. Jadi nak kata kadau da kalendar briu horkit hordang wat lai kenya gani ga sau pu arbanai lem da pirung ha ka spiritual realm kumbarung upol arkurin uongkum ni upol uongkum ni nga itu ya ubriu I know of a man salai wat mapi arkurin nganam ya tu nong de khot sulai pej lai wat hadu bopin syam ya ka kentin ka buong nga itu ya ubriu I know of a man namar bali ngalarung ha kata ka spiritual realm ha ka third heaven haka beneng balai haba ong beneng balai kamut lai jai ki beneng kade ka spiritual realm tadi na kata kadau pol ong hang ne ken larong no yang aman kasngi kilik pulei fin syam ar kurin upol ong larong no yang aman kasngi bat ngayu tu ifi wat kemilinti ba ujisu unwan rong sendet yang i bat ngin ngai bakata ka jingrong no kan long sendet kumba keni ken tet na kan ka perthei kumbangi perkhat bat ngi ai perkhat bakan saji ka jingrong no yau bangai ka man kasngi pej nadu pasdang ka perthei hadu kajing hadu ka bakut lane hadu kajing penpau kajing rongno ka deiman kasngi u Noah uyo aban ya keren badu blei u Abraham uyo aban ya keren badu blei u Ishak uyo aban ya keren badu blei u Moses uyo aban ya keren badu blei u Jacob le uyo ru ban ya syo badu blei u Jonah uyo aban ya keren u Paul uyo aban ya keren u Petrus hakajing im bakan jaman si uyo aban ya keren badu Jisu kum ta ter ki apostol ne manu manuru nadu ka pormen syo apa iya nga lada kim apiar haka spiritual realm. Namar beli don kam ya Kristan bandrung haka spiritual realm. Jadi nak kata kadang itu ifi kajing rong no kadai man kasngi. Jadi nak kata kadang Jisu ong ka bahaya ngabangan lit no. Bar beli fitip namar Jisu udon haka do de pipet ki seran kim ngejau. Kidi ki don man kasngi badun re kim ngejau. Dei tat hadin ba Petrus rupin yo Jisu haka spiritual realm udah mani. Re ha perthei pitip ule amdo udio ulan ya ngamon banong ngai ru ndau Jisu ba mi pat ru kim ngai te yo Jisu ki ong ladang am yo kata ngam ngai ong Thomas den de ki yo Jisu haka spiritual realm kidade kidadem bat kidamani
Jadi nak kata upol mars nyo iyo Jisu ka spiritual maka jing im ka ban kinjaman sim. Udah dem yo try. Udah ko ngo. Jadi nak kata ngani su ifi. Idon kam ban rung ha ka spiritual realm. Nene ka jing im ka bakan jaman sim. Lem dang irung hang ta ka bamut ngimpat rong no empat sya rong no engi. Kata ka de ka jing keren ka jong upol. Jadi nak kata ngani su ifi. Upol Ukraina kani. Bad upol ular sya pen Paulu pau upol hakas turoy ka bakhado bat hadin pot wi anis usah detail lagi ni ge baro jadi na kata kadang hapan singutu ang ni pe ke jingkali gelong ba yo bahangi aplat ke jingrong no ngi ko ai plan utrai ko asyu ai plan utrai pe yo hapangi ap ke jingrong no kan wan penban ka jingdu pe yo ngan ong fi ke kentin boy pe yo kimrat kin yo ani kin like kham tam ban yo ubriu mo na ma ka yingling ke jong no wa kimrat ki like Kimrat kibalai tapi pej. Tiu Jisu ang kani kasing kalong tik lu kam kapor ka jung noa. Dadang ipe ya kapor jung noa kidan kimrat kibalai. Kumno kilai. Nan itu ifi. To ini pule taktin ka jung lei ka kumne. Namar uplei ula I kata-kata kaya ka portei bot lai tino lo khun bla kamar wei. Wa wei bangai jau nam jotsu reun yo ka jing bom jukot. Uplei ula I kata-kata kaya ka portei kani ka kentin ka ngingi mudur bej ba uplei de tang ya ubreu. Kibut dur bej ba ubleh bu Ukraine ka portei Ukraine tang ya ubriu ubleh ong nga I kata-kata ubriu ong nga I kata-kata ka portei don ayu ka portei kimrat kidon kijing tung jing tap kidon ki kijing pulong kijing ubleh kidon ane tu ifi kumno pat kin lai pikin mau hari Egypt habaka klam kawan habaka ta umen sim kijing yap ne ki klam kiwan kim kata ai ru ya ka ya kimrat pat kijing tung jing tap kijing ri jing dup jong kidong Israel mereka kata tengah ki jong ki Egypt di kumju ra ki sni khadu ngani su ifi haba piladon hapo ka protection pd ka balang ka bah Philadelphia pidon hapo ka protection pada ka por jong ka nam sniu hi utrai untuk kendong ifi untuk kendong ki mrat ki bapiri untuk kendong ki jing tung jing tap ki jong pin sorry kendong ifi jadi ha kum kata ka por ngani ifi pe yo ba ki mrat ki la im ban yo breu Namar ublei hi kumpang ong ka target ka chung kalong ban remove yo popop omde ya ubahop. Nganong ya firu lada pipule ka jing penpau. Ya kita ki tempel balai, kita ki Armageddon, kita ki saupu arbenai, kita ki baro ka bahaya ngi bangin rung syuha ka spiritual realm. Nang ta senginwan ban pule ya ka jing penpau kanang ba umen si mukhu jong bule undayo ban pen sai clearly ngi syap hangani gesngi. Namar ngi im ngani tu ifi wat ong ba kedi gasngi ke badang sedang mo wat ong ba kedi gasngi ke badang sedang jong ka jing jenja kani kedi gasngi khadu ngani tu ifi lada pim sngau tu ka bamut ginjot tedi na kata kadang ngani tu ifi do ngin long ke wala pen crash pangki ege kisngi ke utrai un bishar ka perthei unwan ban penjot ka perthei kelajan apa utrai un penjot ka perthei un penjot ka an un penjot ka world di thing ke ege jong ka perthei ki satellite ki bom ke ege belat sna bat ki belat thau da ka perthei ngan sa nang ke ege bu syaitan u pelong ban tit ka men sim ka jong beriu kita kim jot no nah itu ifi kita target utrai wan penjot hendai ka at hiu la de bong ba ka ege ba mi ka sentur ka jong blei kanom ja no junam ke bami de kasentur pikin mau ba boleh pelong ya kimrat ba pelong ya kijing tu jing da pelong da ketin ka jong tiga ketin ka jong blai kan ja junam ane tu ifi te kum balalong hakisni jino no waru susah kan long hakisni ke bakhado bala fi pe lu no yo anis udah ongkum de buong badagu yo I kata ber nakal ka jong trai ba kada hir na beneng syakandeu pitrai la u yo anis udan ha beneng un ong kan hir ha kandeu jadi na kata ya kata kapan sawan ka beneng ka kendeungan ong ifi ngam don por pan kren namar play kata ka di tang ka bainong ka butrai ayangi ni sungai jau ngin yo ka bainong ndrei pan ada ngi pe I ka jing pen pau ngin yo ishahi ba Jisu la kren sai ba un remove be ya kiba pop om de kiba hop un remove na kana ka prothei ya kiba pop kin sa selang kin samat iki becenjar thang mar balai utrai ukwa ban walam ka jong ka hima ban pen I namar kibriu ngani tu ifi nadu por menshu hadu bentaru kiju ra ka kerteng ka jong utrai shat tebien na singla banong ki da pen down ka kerteng ka jong Jesus Christ ken maula da no ubriu
Upen down ya ka kerteng ka jung Jesus Christ sangsot ya to brio. Namar ya ublei hi laju walam brabo laju tep ajing tep ya unde mipat. Jadi na kata kadau la da ubriu kren baklai ublei ngani tu ipi unda yo ka bainong kumni immediately bong pan unda yo no ka bainong bar blei ka teng ka jung ublei lanu pinam la banwan lam lane ban pen down ngani tu ipi. Jadi na kata kadau ngani tu ipi utrai ka thong ka jung ugalong ban pen iya ka prothei ya ka ka ba ula kolar. Dikobong ong ya fi ban biang ya fi kendiat sepangkan ka kentin arngut kidona ka lengka. Jadi na kata kadang ong fi balada fi pulia ka dekat ke basau pusau sau pusan sau punriu lada fi ong baka jingrong no kadon mention yang hangno utrai pat ukular ya fi banrong namar hau lokas ong kikil senan kikili hangno kutrai ong bakat habadon kimediap kan yalang kipukni ngisngutu ke gamediap ki kipukni. Jadi na kata kadang kan ni ka kentin hi lada ngam jeliu armut kinana kelengka kamut kam di banrong i ubahok kadi banrong ya ubopop kumdukan rong ya ubopop kan itu if you try lai ka parsi de pipe akalenong ka arpusan ka parsi giting kishi pewut kiseti seti bastan but kisangut kidi babi sangut kidi ki bastan de pipe pada pipule pinsiam begini ki babi kidang don por ban wan tit jingkang yu try kumdu kidang don por ban tit jingkang ya lo jong kon rat haba utrai ula de her ula de rong yangi sesuin habang ingit utra ulah de brong ngani tu kidon hang ne prothei ngi don lang hakan ne prothei bat hakabakadu ujuma unwan le singala brong ngan ai gum kanuk sa ujuma unwan ngi ngila don hapo ka ying liang ngila sya protection ngila de ta da ka syaukat ukulang brot kas uji sukris ubade ukulang brot de ujuma uwan tingi habang idon haka protection bajung jisu nginom kishu lane nginom yap de kini ki bomdon naka protection ngan itu ifi kin sa klumar kin sa duai kin sa kre ban duai ka daga por ban tit jingkang uji su ang omdon porshu de na kata kadang itu ifi dung in long ki bala pen kre kumbau yonis uang ba la tho e kani kanang ban pentip sengi kani ka application la hipe ki jing pen pau ka application ka application ka shiti ka la tho syangi kanang bangin long ki ba prepare omde ban rong ban yale ban snow ban IT how try met ban mensim kanang mengilajim kata kadai kajing penpau bat kata kadai kajing rong no. Jadi na kata kadang itu ifi pe yu abangi ap jing rong no pelan ngamben la fi ap tu nang ap ri pe yu abangi ap jing rong no pelan yo ba misha syukur ha ki kijong kaperti ngimlong pun krai de ting ki bri piong tang bob kajirong no kampat dia ta kajirong no kampat dia kumnu wan no utau kumnu sensyano tau de na kata kadang itu ifi si bun ba ki ban hab no la kajingai da ka ba pen skor ken ha ki men sim syukur ong ka tin ka jong blai de na kata kadang itu ifi ubriu ngai ga ne gawe la ubriu ubhanus niuru tenju la ude ubale kambaru tu tenju ya nabar bale ngene tu ifi kamlong ka pop shisha ban tenju kamlong ka pop bale ka tin ka jong blek ong bawan uta ubaong bopun kiaru ujisu dang ong ngam itu nagai kadau golong namar ba haba uyo aja ku bor lani uyalam ya ka tin ka jong blek ukerki pelat ap adu katem ka bu try ong kilej Ri snau tu udan ka bor snau tu ulanang ban yalap ulai nyau ban yalap ap ya ka bor ka timing ka jong blai ap namar ngi gibri ngilong kiba kerki pelat ngan itu fi ngim julong passion ngan itu fi teng ngi ap san sengi ndru sengi ngan itu fi ngila thai ban ap ngan itu fi ka we ka jubab tu ap si posnem ro dalam yo pin sayo blai jungi ulong ubo passion ubo yasha jadi nak kata kadau yo ba bangin tenju ya ki mensiam tang na kiso pe ya kiso pe tang ya kiso na maruding babahai juste yo so babah ya kibriu la itu na uso ya uta babah la isu ya uso tadi na kata kadang nganong ifi ngamben nya no nuro ndai tu ngin pe ya ka jing sisa ka ketin ka jong ublei baka hikai yangi
man kasngi bat ladangi pej bat ladangi ngikren bat ya gane gajing kren gajing jisu banrong haki saul jadi na kata kadau ladangi ni disngutu syahi ke saul ke saul kadai kata ka sun singila banong bat ru upol uju kren ya gane balarong no yang aman kasngi kathat heaven lani kata ka spiritual realm kabadai ka sun baru ladang ikren siapang kata kajing kren kajing upol hati sulu ni siapang kata kajing mangi kiba kabadang im bon pensa yang nginam yo le dalai shoi kibiyap hoi kibayap kin yo le shwa ladang ipet kajing penpau hi kumbang ong sapule haka turoi gaban nyeu kibayap kin mi shwa yang hi bat on sapan kelai yang hi shikelamat bar boleh keladai kapor kajong ublei bat keladai kapor kaba utrai le sing ala badong ngimtip ya kata kaban sawan de le se kadai kata kajing sensar ni kata kajing wan kajong jisu ni kadai kata kajing wan sensar kajong ka perthai namar pitip ne fimtip kubangong ba balai ba kajing penpau kam shimtho ordar shimlong ordar ba wat puli ya ka pul din kata kada keting kajong ka ong don kam kajing shempang don kam kajing shempang sisa kumno bangin yo yung mensim kajing shempang don kam barung ka spiritual realm ni kendu yung mensim ko tangkat tahi ka de kajing shempang kana bun pensaya ki ibaro ke bajaliu beliau jisu da thok detail hangne ha kajing penpau beliau petros da thok detail shempang da thok da kaparsi mar i hangi bangin rung ha ka spiritual realm bangi rungin yo cha penpau kata ka de ke ti ha ka jaga bangin pen kre ya kajing rong no ngai mensim fi ru pen kre ban rung no ha ka yingling ban duai man gasngi ban rung no ya ka yingling bai kini ki flood ki ban suggestion kumni harum kini ki flood ki ban ja nengkong kan wan ka flood jong kata ka economy crisis economy collapse kumbong ki pareng kamwan tang hagari ga jongi kanwan shitrup ka prathei namar ngan itu ifi ngam keren naladi ukulai bali kaya kalakut kre sa ukulai basaw ti katung yo iwat ha ukulai bali ru kajing jenjar kanutam ha ukulai basaw pe yo ngidon kapisa kaba ngim yo ti kalong kaba ke pe yo pi nga penting pensmi je pm ni kren ya gani da kajing don kat kajong Jesus Christ keren ya gani da kabor kajong utrai marblay ngani tu ifi iya makaya kabakado nadu arajar snem mansua ujisu long kaya kabakado sakan nupor ngini ap ya kaya kabakado ngotu ya kapor dina kata kada upol apostol Paul uang sigi Filipi tu siuspa ya kapor na baginde gisngi kilong kibasngi babong siuspa ya kapor kamut ban bu rutin ban bam ban di ban lejaseng ban pule kamut ban itu ya kapor pi da pi pule ka testament berim ki khunu Abraham ki itu ya kapor no decision kitip ya kapor tin kata kada hongiru to ngilong ki batip ya kapor tu tip bakaya kajong Moses kalawan hakabukut the time of Moses pihabu Moses kapor kajong Moses kakut kamut ba ule pop kamut ba uyap namar ba ule pop kadai kajing kut jong kaya bat kumba pitip ru bakaya kajong hadin bu kakut kaya kajong Moses kawan sekaya kajong Joshua tu pun keren anong hefi bakaya kajong Joshua kaladon hajingkang kaya kajong Joshua kaladon hajingkang jadi nak kata-kata wan itu ifi kini gisngi ki bangi tung ilong prepare namar ki baro tung ilong prepare namar ki baro namar boleh ba utrahi umaham jur sisa bangin kelaka babut pai nagi pop ino higi pop baro kumnungin lain nagi jingkerdu man sekeren pada ka video siapang nagi jingkerdu ban light naka namar haka
Testament namar haka jing penpau kadon ke Babylon. Batkan di ke Babylon kadon haka jing im bakan zaman sim. Kat hadu bau angel undawan ban kawang ya umau. Bat di hangta bagi kenrok ke Babylon kin pran haka jing im ke bakan zaman sim. Bat ngani tu ipi ke bak kumno ru ka tempel pinte yang aung trai. Daka ksirne daka rupa kini baro kijonga. Kaipat kata kat tempel balai kabungi ap kami lenti kat adu kini kisgi bangin sakla bamud pan endala yang kat tempel ha Israel hey ngani tu ifi kilik pulin negak tin kacang ulai kat tempel Israel kanom yang syu lanuru onom lapsyu watang yaki ing bat yaki taka klain kajong karu onam lapsyu ngani tu ifi kat tempel balai kabala keren hakajing penpau. It is your spirit, it is your soul. Kadai ke tempel ke donut, ke tempel balai, kadai ke tempel jong ke donut. Badai hang neken baka ketin ke jong belai ong, benda habau tau marat klau, yang haka tempel. Uta umrat klau spirit of dragon, spirit of marat klau, unrung haka donut jongi. Unrung haka mensi haka tempel balai jongi. De hang taken ngan itu yapi ngin sakren ben ya ulei ngin sak belei ladi de haka bakum kata kapor. Tede na kata kadaw ngan ong yapi ka Armageddon ka bala keren haka jing penpau ka bangi kemilenti bakiri ka pertei kindon kin yale thamaba balai. Oi kendon katma Henry ka Armageddon kam de katma balai haka physical realm kadi katma balai haka spiritual realm kata kajing ele hasun kadi kata bau syaitan uyale yangi haka jaka kabangim yo i kumno pan bangin khot yo utrai kumno pan bangin wah yo utrai kumno pan bon pen iyangi haka taka spiritual realm duai gopa pen i ka direction yang pen i ka direction ai ka signal yalam yang haka i ka bom yo i kanang bangala ban yale ladangam yo i trai kumno ngala ban yale dua na du ka do no utran yalam fi haka spiritual realm hang ta pin yo i ki bapide ban yale kata ka di ka Armageddon. Jadi na kata kada ngan itu ifi tungin kelaba mud ban i no ya ka protei uta uba i ka protei lem ni ki badon haka kajing i yupa kam don shu tungin prepare na markan di kesngi tungin pen kre ya kajing wan kajing utrai om ya kajing rong no tungin pen kre ya kata kaya kajing set shar kajong kita ki bahe ki bakrau ki badon bor kita ki spirit of death ki spirit of dakon tungin pen kre ban yale om da ka bor kajungi Henry da ka protection ka utrai ula protect unowa udon unowa kumbang ong udon halor jong ka flood kenjai utia ngiru apa kawan ke flood kini ki flood ki bansawan ngitia kenjai ngim dan kam kuslai iru to nginom ting nginom smith namar utrai namalada utrai ngani tu ifi unwan rong yangi kumbangi perkan kamu utrai ulale silyang kumnu yaki apostol kumnu yaki jong usyadrak masak abenuko usya yaki baniale balai yangi pan haba ukhot yangi baniale te omde ban suk wong to yale sitom to yale namar kado tu yale namar kado kamut pat ban ong ban yale prado lane ban yale persyai kibriu pan mensam sa ayam kajing yale jungi kam de kado ya kasnam kamut ya kibriu kamut prabriu ngani tu ifi kajing yale jungi de kajing yale jungi kade ya kibor perthei kibor jingdum haka jingim bakan jaman sim kam de hang ne perthei de kade ya kibor jingdum ke bakan jaman sim kumung ong ifi de ne kata kada ong haban shashtom haka do kumba fiu i bagi kun Israel ho kidon haka protection ru kita nak protection rigi dang sya perstom hau paru tingiru kumbanga ong yang hapan sa stom si sya kado normal blay kaktin ka jong blay ko ong ya gani ki room ki ong ya gani tin ju upol apostol po ong ki rong hapan sa stom kado upol apostol pol ka to sya pi blay pat mangingin krandian ngane tu ifi kata gade ka ba ujisu khot sya ka jing im ublay undio apan kerku pal nganong ifi simple ada bis ngaude tu pedang pal ada film ngaude kentaj ru ngam sngoe ule ni oban kerku nam ta ka puram ka jong amen.